Jong Pi Ban Penshai, ke District Council ke Ying, Darbar Korbar Riti, Hakabang ila yo ang snem jejar kenda ispa San Puar, hadin mengilat nakti sorkar pareng, hadin menglepnya so berkeri India namar balai. Ngidai ke jalan reo ke badan la ke jong ke tin, ngidal la ke kombat kendau bat siap ke bapher, ngidal lagi jong kiriti ki dostar, ban ngidan kam de ke bor ke bekerpang, ban yada ye kini ki ban ai ngoi ublai, balada uple kelat kelenti ngala jia kren badi baret, lada mangabu masarli, ni job shisha kini ke kenti, kini ke amendment ke besispa arpusan, ban penklan bor piang ye ke sek schedule, ngala job ai baret, lada ni job nengi remru, ni dan kam ban penbor, ye ke sarkar cela, baka sarkar kami, bahkan pen ke bor piang ye ke district council namar. Kia yang ye ke district council, bat ringkat ke bor juga sek schedule, reka jing buto juga sarkar India, anda gila yo ela ke jong ke jela, ke ai bakal lele. Ke penrong ye ke karara, ke pendu bor ye ke district council, umaya juga keren mendu kitu kipor, ulang ke jing dan juga karara, ke pendu bor ye ke nikasti benyada ye ke jad penriu ke jongi, namar ngiwi syai kedar. Syajar kendai spa kendai penriu, ke Supreme Court, ke Tuklar, dekaan bam syasyu ban pomding, keli ki partemen ki jongki, atau dainem ki nong west ki bajau mat brok, apa kene kan tadi ke hoglom try, halor ke kendau ke siap, bat kene kan tadi ke plem ja jong kun ke brinyo trep, menjudan basngap. Kita ki jo ki MLA nong sir, ki beng ki bekenta, ubau peng ubah kadara, umaram bi juba persyakat badan ki an. Umay lalong kebunuha, ulah dia banyak tahu lupa. Rekim just snap, take kami unuha. Aga por jang unuha, ublay long, kaperthai kalale popelat, lej ban yalap siya kaperthai. Shnaya ka yingling o anggi priyo kata kapor melapit parat nuha. Haring kau misna yingling, on lastang ban bom utaw slap. Gilej ban tiya di ka jingkang jong ka yingling, kapor kaladir. Arajar katsau, kenji di kawan mantuklar na kaan misyasyo ban tidaw yung. Atau akam kita yang kabela kasi jang kinang motion rat ketanem kay kabau mai lo itu lupa kala urlong ti mau mlong ti siap mlong ti mau liam mlong ti mau yang mlong hamno kata kabor jang district council ladau pai bau ibet yang apa yang masarali penginlong kita ki MDC ringkat bat kiwai ki MDC jong ka party kani ka mat jing dawa jong ka party jong mai yo ping stone lingdo ka em hadu ka ka kelmat ka banganga yeng hang ne khmat jong pi pangalong ibaret ladang i poi sha ka thong laning ngim poi sha ka thong ru ngi hap ban thok ban lej ban yakren ban weng ya ka karara ka pendo bor ka jaj ben rio namar ka khendo udah way nagi mau bersih, ubat tenrong ya kejat penriu kejongi, kaktin kasih, apa em kaktin em kejat penriu, sawai mau bersih ubat tenrong ya kejat penriu kejongi, kacing ele jong kinong ele Hillstead, baru mai yoping stoling do, ban pelajeng ini kejelasam, ban laj ban keren na kaktin asmi semaru gopinat bordolai kata keporu angkum do. Assam is for Assamese people. Kasam kadai nakabantaki khar Assamese, but they ban penkrenno yaki kasi ki jantia dagaktin Assamese. Kila syabam syatit, syambendi, banyo jelamangi, ban laj penkren gaktin kasi, slow ban brio parari bayin. Hadu kani kasni ka bambenta. Yagaktin kasi kimpatre ban penrong haka kernet ka bapra, bat kadai ka jingdonong ya ka jaj ban rio. Ki kun samla ki jongi haba ki ele exam haba ele raktin nong way dai hangni ngi don kita ki drop out iba hapan i shiteng school dai hangni ngi kerdo officer kum ka jaj ben riu haka bangi haban ele raktin nong way ngala jue kran mai baret pide UMLA ladang irungi job kemacing dawa naga benda ka jingkerku pateng ya kani ka jaj ben riu ka jongi ngidot kamban pen scam hi triang ya uni umau bersih beri kaktin makan long ke jingi onong ya kejat benriu kakur dai sawai umau bersih beten rong ya kejat benriu ke jongi kejing start kejing syambang jong long shwau jongi wat nom yelekai badon ya ka kerdan pulih tip ya kejing start science reu tip ya kene ka way la sut la shor ya kejat benriu kasi ha kata ka tip kur tip kha kejat benriu ka bashim jat nai mei
Badru usngau tho biang ladapia syongkha apaga snam kadang jan palat kadai ka sangkama kapaga science ka pensisha ka genetic disorder namar kata perribae ngadang mot baroshi kata uni uma bersiu ubadai ka korus kem betriam penban mi kinong yalam jat penriu kiba sengye kisan perthei kiba ong sarat ka ai jat ai khong seleyu kiam ai no shin rang ni ai na ka kenthei ho kiam ana ka kamriti dostur ka kam shimet mi sakitu ki video ka baki kren kudlat hana bom dan sang hanong kendong ngala kren hanong son pimot bagi nong kendong ki ki ksau ki miau ki blang ki masi bangim tim ki ne syongkha kat beman parribaya ngong da bishar bha lada klem ni umau bersiu bade ka kur to tip bah ka pateng ka banwan on klem ki dor bar kur on yeng ki dor bar kha hanta kan kiu ka sangkama haka jaj ben reu khasi khara banwanum nget yakini kinong seng san perthai kinong yalam jong kita ki seng san perthai kiba perta e jaj ben reu kiba kalalong kinong bai riti kiba kwa ban let ban shong haka yin dorbar korbar riti kan taj mardor kumya kita ai ka jingkershan ka bapurai ka party kani kadai ka jingkular ka baskem job ngerem election ngin kren ya ka digamat haka ba yaga kentin matrilineal namar ki way ki jaj ben riu lom ki ba shong ang ni han north east ki dai ki ba ai jaj kpa ka ba dai ka patrilineal mangi tang mangi ka jaj ben riu ni dai ki ba ai jaj nai me ka ta ka matrilineal ni iden kam no mardor namar ngi yoi ki ba kwa ban pengela khopong ya kariti ka dostur bakata ka kentin kan rong lingba jong kan ka shispa arpusan amendment jong ka schedule kan darong ben no krok haga constitution jong ka India housing batkan dai ka jing do na ka jing yo nong na ka benta ka ri ba ka jat pen riu nga I ha ka jing start ka jong phi nga juam ni don tang ko ai gari gom ka jat pen riu ladang yim kindet pen riu ngin chu yapi ji ki party ki buan ban pen be jo pat ba tang ban yo nong ha ka por election gom ka jat pen riu ngin sadang knyom shiknyom na ka way ka por sha ka way ka por nga ay phi ka jing kular ka bas kem wan num tharai sniu uniu emeliu jong phi ka baki way kila ben kila kho ha ka por bangilet ben kershan sarkar ha to phi ki no mau shin rot phim tip ya ka jing e ka ba phi bi kendo ha ka di ka constituency Bahaga surok tanga kini ki main road ngi bala rom piru bila rom shagi kendong ki kenshrat dagi pau snam ngilayo elaga jong ka jilla dagi pau snam ngilayo egani ka constituency ki surok ki bajat prathai ki school ki bajat athai kumnongin kentiu ngi don yo new MLA ubastat uba shempang uba shemkya ya kam kenang ban wanra ya ka jingmen toy ya phi ki pajba ngi klem dei kum ki wai ki nong yalam ban let pendem wat sendan ban yasno party ngi shulet ban ya trailang ringkat baki kendon bala dapi pitre ban ya trailang ka border issue ka de ka wai na ki issue ban dei na ka daw konrat sangma uthong yo barin mi tho ba undei u member jong kata ka committee phri ban snow sarong kum ki nong motion road ba pi yo new MLA but ko ginaw motion road ubarit MLA ujong pi uladan mau bon pe je karoy kapar ay lat sayo masarali haga bangin letpat sa banchna na marka district council kam day ka jaka bangin ekren ya karoy kapar ka district council hi ka day ka jaka bangin penskem yaki hoglong try ka baday ka roy kapar na ka benta pateng la pateng ay la de ka party bagan let ban mi kmat hangte kum ki MDC bat pen sa yui da ki kam haga bangin kren banchna yaki an ki scam ki batikna ban yada ya ka judge ban reu red pat ngai ka jing start ka jong pi what do ya bit ya ka YouTube ka ba pen kan bas tang dau to way briu
ka YouTube paduto wayu brio penkan basi ki pajbah ka ni ka por election kin nom lechong district council nar kata api ko mu pajbah Bats kemela di jong ki nongrem yang bats kem triang ko magila penjob ho arajar atulai but ka lama ka jong using kan kawe biang sa hisin na motion road na nongston na rambrai ban nagiwe ki constituency bangin leja district council ngin kero bangin langkum kita ki sing ki basinsyar ya ka hima jong kada badukla housing tang dagi kentin ublayun kerku ya pi baro un aya ka met ka bakot ka bakia ye masaralingan sa yo banai shivod hakato ka arhuai terik masaralin sa aya nga shivod ang tay hanong stoy mangits kem katakan salam ka jingkerku na ka benta ka constituency larabi kubur banai gini gijing shisha pertajam ban ngalai sin laiwat ban yeng kadaw ban e kariu housing Muslim Rikasi, Muslim HSPDP, Muslim Motion Road Constituency, Angni Karo Ripeng, Singo Tambang Shina, Kublai Shibun. Kublai